Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Kane ka dei ka kynhun kaba la pynmih ïa ka film ha ka ktien Pnar kaba la ai kyrteng Inamorato, hapoh ka jingïalam jong u director u samla Jimmy Kharmuti bad ki nongsynshar shnong jong ka shnong Namdong A, ka shnong kaba hap hapoh Thadlaskein C&RD Block ha West Jaintia Hills District. Kane ka kynhun ka la wan sha kane ka nongbah Shillong hynne ka sngi ka 4 tarik u Kyllalyngkot ban ïakynduh ïa ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club ban pynbna halor ka tamasa kaba ar sngi lynter, ha kaba kine ki kynhun kin sa pynlong ha ka 19 bad 20 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot ha ka shnong Namdong. Ka jingthmu hi kaba ha khmat eh halor ka jingthmu ban pynlong ïa kane ka tamasa kaba ar sngi ha kane ka shnong ka long ban pynneh pynsah ïa ka dei tynrai jong ki jaitbynriew kane ka thaiñ bad kumjuh ban kyntiew ïa kane ka jaka kum kawei na ki jaka jngohkai pyrthei, namar ka dei ka shnong kaba don ïa bun ki kshaid bad ki jaka kiba itynnad. Kumta ha kine ki ar sngi yn sa pynlong ïa ka jingïakop shad bad rwai tynrai bad ha ka por janmiet pat yn don ruh ka rynsan ïatem ïaput ha kaba yn ïashim bynta da ki kynhun tem na kane ka thaiñ bad kiba na kane ka nongbah Shillong kumjuh ki DJ. Te kaei ka thong kaba ngi leh na ka bynta kane ka program kaba ngin sa leh ha ka 19, 20 tarik, kaba ngi khot ka Cultural cum Musical Festival. Ha kane ka program ka thong jong ngi ka long ban, kaba nyngkong eh ka long ban pynkhih im biang ïa ka riti dustur kaba ngi ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum ngi ïoh naduh ki shad tynrai ki rwai tynrai. Bad kaba ar pat ka long ban promote tourism. Namar ha kane ka shnong don shibun ki kshaid ki itynnad. Bad kawei ka kshaid ka kham itynnad ha ka dei ba kane ka kshaid hadien ba la noh ka long ka shna ïa ka shape jong ka map India. Te ki don ki natural swimming pool, ki natural shower falls, ma kiba la, ki ma ki la shong lypa. Hynrei kaei kaba ngi donkam ka long ban develop ïa kane ka jaka. Te balei nga ong kumne, namar ba nga ngeit ïa kawei ka kyntien ki tymmen kaba ong ba ka jaitbynriew kaba dang im ka riti dustur bad ka dang im ka kamai kajih, ka dei ka jaitbynriew ba dang im. Te halor kine ki thong ngi kwah ban pynlong ïa kane ka program nang ban pynkiew biang, pynim biang ka riti dustur bad kumjuh ruh ban develop ïa kane ka jaka, khnang ba ki briew katto ka jaka kin ïoh kam ïoh jam. Bad kane ka program ryngkat ka jingtrei ka shnong ngi la pyrkhat ba kan long ha man la u snem. Namar ba na ka jingïoh ba ngi ïoh na kane ka program ba mut ba ban pynbha ïa kato ka jaka. Pynbha ïa kato ka jaka ba kan long shisha kawei na ki jaka ba paw kum ki jaka shangkai kitkai, khnang ba kiwei kiwei ki briew kin lah wan shata. Ba lada kata ka jia ba mut ba u briew na kato ka shnong kin sa im, kin sa ïoh ka kamai kajih na ka bynta ka jakpoh jong ki, kata ka dei ka thong. Te na kata ka daw nga nang pynslem namar ba paralok ki don, lehse ki ruh ki kren lang. Kaei ka jingkyrpad jong nga ka long ba ka jingïatreilang ka long kaba donkam haduh katta katta. Lehse ryngkat ka jingïatrei ryngkat jong ki rangbah shnong bad ki shnong jong i Sir Asilius Syiem bad i Bah Daman Dathong bad ryngkat ki briew kiba kyrshan lang, na kata ka daw ngi lah ban leh kaei kaei.